Ringkat bat pi Ringkat bat piru ka jin pen benar na ka gospel berkuat kat kumu Matthews ka burong hami kutrai u Jisu ula ong halaki senran pilayo ngau bala ong ka khmat namar ka khmat ka beniat namar ka beniat ngapat nga ong hapi wat penhiar keput iau no ubale bamdei yapi ladau no tap yapi na ka ngap ka mon to pensya hau saya ka weipat kangap ladau no umudui parep ban yo eka sopti jong pi i umat yo eka sopti loru ladau no uring bor ye pi ban kit jingkit shimer to kit armer habadon bapan ei na pi to ai u habadon bapan keliang wat lendet yu ka gospel jong utrai kajingero yami ku Chris isunga ban ai i mat buson balengkot sengi balang kadai sengi balang berdepei sengi balang poe khmat kadai sengi balang berdepei kamas hangne po yut sentar kan long hakapor san siteng hakatin pareng tekito kiba kwa banun shimbenta pila penwan shimbenta hakapor san siteng kamas sengi balang berdepei hakapor janmit kito ki bapet yengi ha ka online ru bun sin kim yo sungo ta kadau ngi kwa ban penmenai pi ba kamas sengi balang berdepei hakatin pareng ane yut sentar kan long hakapor san siteng por bangin dang ye pulei kot nyam barit kadon gowe ke jingkeli ke boong balei ublei utau yengi bat ngiyo ek tu jibab benong ban iju ban syakri yu bat bandon badu syirta habeneng ngakwa ban summarize ngakwa ban penlengkot ya ketu kejubab da ke boong ba ublei ula tau yengi ban long kiriu khoi full stop ban ij ban syakri ban don bad ublei na penlengkot ya ketu kilai kentin kamut ban long kiriu khoi ublei ula tau yengi ban long kiriu khoi ban long ki bokhoi bat kali kata kabangi yo sngau ha kajing pule baro lai teli mentak sengi kajing pule ka banengkong kajing pule ka baar bar ka gospel rukumju banlong kiru khoi ublei ula thau yangi banlong kiru khoi om da kumwei pat bandon bad uha beneng kamut banlong kiru khoi tang kiru khoi ki bala bandon bad ublei ha beneng ki biru ki badon pop kin lek bad ba he syapo dujok bad ba he lucifer te kimla ada ban poi syabneng kamut banlong kiru khoi kumno banlong pat kiru khoi kajing pule ka banengkong kajing pule ka baar ru kumju kajing pule ka balai gospel ru ki ai kata kalat kalenti kumno banlong kiru khoi kumno banlong kiru khoi dei tang kawei ban iej tak daw meneh hak borbas nang ya kamas ngong utit snam jungi Kristen udai uta kajing iej bat kajing map kumno ban long riu khoi kilat ligi jing pule ki thu ingi da kabangi iej da kabangi map ije no ije somlan ije ka somla da suk bha mo baro hawai ki bedang red yula skip sutu ya kata ki bala helasan ki bala khatwe khat arsnem ki basha ki bala temen ru ik samla do suk bha ije mei pa ki barit do ki sutu ya kata kasuk bha ban ije gitu ki bale bha yangi suk bha ban ije gitu ki ba ai yangi ki gives ki ne gitai suk bha henry ban ij yau nong shun ban ij ki nong shun very tough ka ba bha do kata namar bagai nak kata ngilong Kristen namar bakalong ka ba ban ijong nong shun nak kata ngilong kinong but jong ukres namar ukres daladei hi hadrong ding pna uij ikinong shun jungo uij ikinong shun jungo telada ngi khot yele de bangilong ki Kristen ngila shim ya kata kajing im ka ba satar bah per kata kajing im ka ba ka ba satar ka de kata ban map ban ij wat yau nong shun kata ka bang yo so hojing pule ka banengkong mene naga kitab Leviticus ban ij ya gitu ki basyun ban ij ya gitu ki bale persya bat ka gospel ru ka kan halor kata
ban i ya gitu ki ba ban ben yangi ban i ya gitu ki ba le ben yangi ban i ya ki nong shun jungi ngakan mau mo snem arhajar khat wei per mengadang long dikon ngayo hapo ke wei ke parish ban le yarap kumu dikon namar banga khamnang komputer malumala ti principal oi nga pi long acting vice principal but page yaki computer yaki neki we subject te ta ka jing sokmen ngalai long kum tau assistant principal no vice principal hak ta ka school but ngayo so bana ka por kini kinong hikai ki wan ujor sepang arngut kinong hikai ki balada ki don hapo teachers room ta ka mod meeting kata ka teachers room namar ba ki yeshun iwe te kumu dikon bar yu blay ba ta ka por mo nga khot yaki bro arngot sa office mat ngia duai mat hadin ke jin duai ngong ye iwe ben mi shabar ngan kren ye tai iwe hadin ke jin ye kren kumbasan 2 minit kadu kadwai tai nong hikai kan te ong dikon ngala map ya ka tang bangam kwa ban yu iya ka ngala map ya ka tang bangam kwa ban yu iya ka ngalajan kelon kemud ayu map Henry tang ban pej umla tang ban yu ka srengeu ru umla kemud ayu kata ngong ya ka pejau Jesu na jurong ding pena udem ka kli yu itu gibreu besat nar pnai uong kopa to map kita besat nar pnai nga kopa to map yaki namar kim syam tip ya ka baki lale uklem ong uklem pai sedin uong kopa map kita mo uklem ong udah pej yaki kata yang gejing hikai ka bangiyo ban map iki nong syun kamut mdai ban klet iki ban map iki nong syun kamut ban pej iki ban pediang iki bakin long ki ju ki men ki parajongi kata yang gejing hikai ka bau Jesu hikai nga bat jepi baladang ngilong ki Kristen ladang ngilong ki nong bot jong ukris ngihap ban le ya kata kabasuk bah ban map iki briu ki bangim ui wala ki kren ben yangi kasuk bah ban map iki briu ki ba le persya yangi ladang ngim ui yaki Henry lalaki don hakmat jungi ngin le kumno hang tau Jesu wong map iki nong shun pediang iki ai kin nong ki bahing hasem jong pi mat kani ngej bun ki bana ka balang jungi na ka sem ka balang Katolik jungi ki hikai kata ngimla ban klet khamtam yo upup John Paul bakhoj baar upup John Paul baar bakhoj yau tu Muhammad Ali ubasiat iu mo ulej kumno ulej siapa tok ulej map ulej kedup ulej piam yau Muhammad Ali ubasiat yau hoi pi ong wo buri kupa bakhoj ka suk bai u ban le pi kan mau haus nem arhajar prai mat baton kutu jinjah po kantamal po orisa ba ki Kristen jungi syalek ben hadu ka to pi kan mau kutu ke sister ke bala syalek bejot ha kitu ki RSS rin kata ki peniap ya ka utu balik bejot wa peniap ya tu ke sister u set patok ka kemi bat ka men jong tu ke sister ki lek sya patok ki lek jamin na ka bentau tu nong peniap ki ong kila mabiu bat menta udon rengkat bat ki hayeng hasem kata yang gijing map iki nong syun ka baka gospel ka kren para jing pule ka banangkong kren nga para pi menta kasngi hatong ngilong ki Kristen nya ban keli lade hatong ngalong nong bot jong ukres ladang adon jing syun yanori yano ladang adon ka jing bamsuk mensim yanori yano tingi ha ban keli hatong ngalong sisyaw Kristen hatong ngalong sisya unong bot jong ukres bat kani kalong ka bae lada kamsdang nadu rempei hagajala jungi pi kajasi kalanang kandroy na kapor siya kapor bat ngasyet puson halade nga ong yola se nadu na rempei ngimsdang syu ban hikai ya kajinya map ya kajinya iet penban ngihikai kun kikti jungi ya kajasi kajinya tim hayeng hasem kajinya mai kajinya wania kajinya kadokti hayeng hasem nakata kadaw ki kun kikti ru kisdang ban he ban san hak tu garukom badanda kila he la san bun tang kajinya kadokti kajinya bomap kajinya bomla ban pediang nak tak kadaw ngong men kuma ong mene kajala jungi kadap ta kajasi pikan mau ya ketuka ka ya ketuka story sepang gitu ki mong gitu ki padar ki basa sepok krem mo da ki popos nem ki sa sepok krem
Te hagway ka por we u samla u padar badang samla u monk badang samla wan rung sya kata ka jaka sya po kata ka monastery. Baru yu begini ki monk kini ki padar ki im bor ta kacinya ta kacinya map ta kacinya so tenat. Uang balengi im no ta kacinya im ka batmai kum im ka pertei. Te kita ki ong kacinya yu bukum kata hikai se yangi. U tau samla ong tau mong samla badang kam kena padar badang kam kena ong ngini im na ka jing im ka baya dokti iwe ka jing im ka baya keno iwe ken utau padar temen wong ka bakum no kata sumai kai se yangi utau padar badang kam kena wong to kum kanuksa ngadong ipi tongin ya keni yu nu mau budon hang ne ngangan ong bau neu de mau jonga piro kam bau tu mau de mau jong pi piro kam yok tu mau bau de mau jong pi hang tangin saya niang ngin saya pat ngin saya pra utau pada temen uang toh sedang mame dedah kajingkop sarong utau pada badang samlau uang pi baro uniu mau udai umau jonga wat bat yu pada temen uang lada udai umau jome ti sim no hang tah lawai kan ya klem don shu ya kajing ikan at klem don shu ya kajingnya nia tak tahu uang kan ni kajingnya kajingnya mai kajingnya nia kasdang narampe lada kajing kasdang na rempei klempep ikun kikti kindap da kajing lada kajing map kan sedang na rempei kajing map kan kendrei ki imlang kasalang kendrei da kajingnya syun kajingnya kedokti kajingnya hala kasdang na rempei klempep kajala jungi kendap da kum kita ki breu kumpa kalong menta dena kata kadau yang abat ya pila kot ki Kristan ki dong but jong ukres ban sedang ken ya kene kajing im ka batmai kajing kajing im ka badap da kajing kajing im kabadap da kajing yamap namar kumangong mene ki near ki dei ki tits nam jong kajing im Kristan jongi ban ban yamap iwe lada ngimdon kajing lada ngimdon kajing yamap in long tik kumong umat makan di ong kumno lada ka pertei ke im yak tu karul ka an berim ka bangi osoro kajing pule ka banangkong mene ka khmat namar kabniat enjayu umat makan di ong ngin im kajing im ka baki beriu boro kidei ki bamatla namar kim don khamat shu ki beriu ki bamdon beniat wong ngin im kata kajuk baki beriu kim don beniat shu ki beriu kim don khamat shu namar bangidap da kajing shun tena kata kadau ada ngikwa sisa bendon kata khamat ngikwa bendon sisa kita ki beniat khamtam ki khamat ki beniat Kristan jungi ngidei ban sedang nadu rempei ya kajing bat ya kajing map enyoro ya Jesus Christ Junam la junom. Amen.